Nomor lais pak sako. Lais pak sako. One Paraya royu try, Alleluia. Sembali maulong lay, Alleluia. I should try not to lie, Alleluia. Lagi samu yakin, Alleluia. Haka kateng ukpa badukun badaman sem bakoit. Amen. Kajing e jung try jung yu Jesus Christ bad kajing e jong blay lambat kajing selok jong men sem bakoit kindan rengkat bad pi baro. Ringkat bat biru. Ko para bangai be Haka ne kelemat abang Iwan hakmat keduan kedepat kajung blay to kengin puson yala kajong em ngin kmi yala kajong le jungi hagis ngi beladap bayole se hagijung duna breu jungi ngila pensosi ya blay ngila pen kenya gi hukum gijungu badlang ba kine gijung duna gijungi ngila pendu yala de ya gijung blay gijung kurku gijung blay hagijung em jungi den mata kadau ha kan kelemat ngipen kan mau yala di bangi long kenong pop namar ngitip ba ladang ngitruai kano gejing trua gejing rengkat bat ki pop gejing rengkat bat gejing duna breu jungi utrai uno pediang yaki te kumta kana ke step knang ba kana gejing trua jungi kalong bapediang honak madu belai kupa badan barbaro to ken ngindem ngon ga khle gejing hakmat utrai nginong you try ma baki pop jungi sat khut yaki pop gejing baro knang ba manga bat gejing trua junga kinlong kita ki bokhoj ko hanmen ko para ha kan khlemat to ken kum kadak gejing kubur bangilong kinong pop gen pa shot rai da gejing duai rangkat gejingi nga phla hablai badan bor baro pada pi ko hanmen ko para ban le pop shikun da gejing prokhat da giktin da gikam da gejing leklet da gejing le pala junga da gejing le pala junga da gijing le palat bakraw e junga namar kata katpa di kamaria bakhut kabai sa katei sati ya kangel berkira khut pada pi ko hanmen ko para banduai na banta junga how try play jungi ublai badan bor baro ones na yangi madala mabi ki pop jungi on yalamingi sha ka jing em bom jukut amen. Dragon Radko Beisneyani Dragon Radko Beisneyani Kristo Rab O Kristo Rab Kono Benim Jangi Benim Yami Hakane kamas kebukot duai kerpang na gebenta kajing koi kajing kia jong ba Eric Swer bad ilog jong hukum joro na gebenta ikelung ibara idang pun duai bablai trakan rad no ai kajing koi kajing kia kam tam na gebenta kaing kasem jong ba Eric Swer hukum joro duai na gebenta ki program baper jong karitu sentar jungi
ka inar heling retret ke bansawan tayo banwan bat kumjuru na gebenta ka convention jong ki khon samla jong diocese ke jungi keman salong ha ka paris jungi hang ni hamoklam ngiduai nak benta ki khon samla bat kumjuru ke jing penkrai jungi kan long ke bejob ai ba kenai convention kan long ke basaiso kan wan ra jing kerku ke jing kala ha ke jing im jong ki khon samla jong ke diocese ke jungi ha ke jing sumar jong me na beneng kotrai ngi kerpan tos ngeu tos ngap ye ke jing duai jong ki pat ki baut ki banam ya me khnang ba kin yo ishai ya ka ba ki dei ban le bat ba kin nang klaim ka bor ban le ya ka ba ki la yo i daw trai jing yu jisu christ kon jong me bo yemar basan sha rengkat bat ni ha ke jing along ka wei jong men sembo ko ublei junom la junom amen. Kecing pule baningkong, kecing pule na kitab Samuel. Kalaja hari tu kisingi ki Israel kilalek yalek thma Persia ya ki Palestia. Kila share tara ha Penasar pat ki Palestia kila share tara ha Apak ki Palestia kila yang riang Persia ki Israel. Pat haba kathma kila Shetik ki Israel kila Job ha ki Palestia ki pa la peniap kumpa sau hajarngut ki rangpa ha kamaran thma haba ki sipai kilawan pai syakatarash syakat jaka syar thara ki temen kisan ki Israel kila ong balai utrai ila penhiar karat yangi menta kasngi hakmat ki Palestia tungnuan ra sene ya kasenduk jutang utrai nasilo pa untupuan hapdeng chungi bat unpalaj yangi na kapor kinong syun chungi kumta lapha ki preu sasilo bat kilawan ra hangta ya kasenduk kajutang utrai ki pai upa la syong khet halor ki kerben bat ki arngut ki khon u eli u hopni bat u Pinehas kila kelon hangta bat kasenduk kajutang uplei tang supoi kasenduk kajutang utrai ha kajaka syar dara barok Israel kilia risa jam hatu bahkan kendau kala sawa hapa ki Palestia kilio sengau ya kecing sawa kata kecing risa kila ya ong kamut ayu kene kecing risa kapajam ha kajaka syar dara jong ki Hebrew pat enda kilatip ya kene kasenjuk utrai kalawan syakacaka syar dara ki Palestia kila syapting namar ki ya ong uplei ulawan syakacaka syar dara nangta kila ong atur lanot yangi namar kum kane kekam pat juja menu atur lanot yangi uei upala ban palat yangi na kapor jong kine ki play ki bakhlain por kine kitei ki play ki pala sempat yaki nong Egypt tra ka khlam harkom hari kenca tolong ki baslur pat penyau hialati kum kirang pa phi ki Palestia yo phi kalalong ki merau haki Hebrew kumpa ki long hapi penyau yalati kum kirang pa bat yale kumta ki Palestia kila yale bat ki Israel kila Job bat kila Heriab man la upriu shalaying laying bat ladon kacing peniap kabacur namar hatu lai phau hajarngut kisipai kejat jong ki Israel kila kelon bat kasenjuk uplei kalasya kene bat angut ki khon u eli u hopni bat
Penehas kila syak peniap. Kaktin chung utrai. Nisongo Yaublay. Nang nomor Newspa Arpundriu. Newspa Arpundriu. Yang jod beladyahi Daga jing spuni jomri Bela ben payani Dagin daunong syuntoni Baca guru pabanda yang hati jongki Memang yani Don Ringard Badpi Ringard Badhiro Kaching Bule Naka Gospel Bakui Katkun U Marcus Kapuram kami utrai Ha Kataka Por Ubapang Yanglem Good Ulawan Shau Jisu Bada Kabak Dem Kosyu Ulakapab Jingrab Nau Uong Ladame Mon Melaban Penku Dianga U Jisu Pat Ulas Nyusne Yau Ulakner Yala Kakti Bad Ulakta Yau Bad Ulaong Hau Ngamon To Kuidno Markumta U Ningyang Lingut Ula Janau Badla Penkuid Yau Te Ula Bidong Tenge Yau Bad Ula Pano Yau Shisindom Uong Paid Wat Yatu Ibriu Henry Kileit Bakbak Penny Yalade Hau Lingdo Bato Terwa Yaka Jingaingu Nakamendaka Jingpenkuid Yapi Kabau Moses Ula Hukum Bakan Long Ka Saki Hakmat Kibriu
Henry uda ubriu ula leit bat ula sedang ban yatu paitba syapang kata badban pen priang ya kaneka kubur hadu ba u jisu umla shu ban leit ru syapos nong hakyu haka bapau Henry ulas sa haki jaka kinja ban kibriu kilawan shau na kileng saudong ka gospel jung try Kesenjara ime ko Chris. Ko para bangai baik hakanai kasngi lengba ka jingpule ka badengkong kumjuro lengba ka gospel ka khot ka were ngai pi ban pusan kumno ka bor ka jungblai kumno ka jingkur ka jing e ka jingkur khu ka jungblai kenwan hiar hangi ngiteba ki jing e ka jingkur khu ka jungblai ki don rengkat bat ngi kumba mauhi ulakular ban ai kita ka jingkur khu hangi Henry mangi bat kum ki khon ki jungu kum ki jintau ki jungu ngidon kam banle ki ki ai khnang bangin yo pura ya ki ne ki jing ai ki jing kerkhu ki jungu den mata gadau hagane kasngi to ken ngin pusan kato kane ki pon ki bangi la yo na ka jing pule banengkong kham tame na ka gospel kumbang itip u jisu wan sak prathei ban don rengkat bat ngi ki breu ban shong rengkat ban ngi da ka bashim ya ka dur ka jungi da ka bashim ya ka jinglong breu ka junga ka jungpi te hagane ka gospel ro mata ka sngi upan pau su bau jisu u kwa ban yalong ka wei bat kito ki breu ki badan hapreng ka jingpang ka jungstam kham tame habang yui bau jisu u lech sha une u breu badan ka jingpang yang lengkut ngiti bakat kum ka an jong ki hakato ka por jong jisu ki badan ka jingpang yang lengkut kimla banwan sha kashnong badan ki breu ki badan kata ka jingkot ka jingkia ka bapura ya gitu ki badan jingpang yang lengkut la sha kan tai no na kashnong ki haban sa jingai na ki breu bat ki breu ru habaki yoi ya gitu ki badan ka jingpang yang lengkut kito ki bakoj bakhia kim sem la bat kim kwa ban lai hajan jongki na marketing yo kato ka jingpang kawan hap ne ka hiar pateng haki ki yo bet ikato ka jingpang dain mata kadau ki breu ki bu jingai yala de na kito ki badan ka jingpang jang lengkut hanreng yoi u jisu sem nyeu sem khen ya kato ka jingpatha ne ka jinghikai ka anjong kashnong ka thau Henry usim yalade ban yalong kawei bat kito ki breu ki badan jingpang yang lengkot kham tame mandagi sngi yo ibo jisu let sa to breu nungkong na sabe u jisu habau yalong kawei bat to breu badan ka jingpang yang lengkot ulah ban pen koyo lada mau sem let hau u to breu sem la ban ikendu yo jisu kapan pau sai bo jisu hakane kasngi lang baka gospel long ba ngawan nak banta jungpi de na matakadaw ngawan sapi u jisu dalade u let shaune badan jingpang jelengkut de na matakadaw ula ban penkoyo ko hanmen ko para hakane kasngi lang baka na ka point u jisu u kwa ban khodi ngai pi bayole se manga ban mapiru ngidon ka jingbu jingai yalade na kiwei pat kibreu ki bangi yeshong lang salang hapo kasnong kathau badiola si ngiru ngiran kata ka jingbu jingai yala de na ki hanman ki para gi jingi hanreu jisu ong ba em kane kam de ka bapha kane kam de ka jinghi kai ga jinga hanrei ngahi kai ya phi bama phi dala de phi dei ban let sha ki wei pat habangi let sha ki wei kin sayo jinge e jingkar khu naw blai kumbau ne breu badan jingpang yang lengkut habau jisu let sha u walada kiwe kim let hanreu jisu let uneu breu uyo ya ka jingkoi ke jingkhia uyo ya ke jingkur khu jong blai dein mata kadau hakane kasngi ko hanmen ko para u jisu u khot wer yang abade pi we pai we bangi ngi dei ban let
sha ki we pat om dei ban ab ba ki we ken wan shangi han rai manga ban ma pi ki khon ke jung blai ki balai yo jing ka no jisu ni dei ban lek sha ki we ban wan ra ki jing e ki jing kerku han rai ha bang i ya ka jing im bar ka jing long ka jung i menta ki breu kana ka juk ba menta ni bu jingai ya la de ni mi thu wat ya ki breu ki ba ni ya shong lang im lang hapo ka shnong ka thau but don na preng jing yo la se ni mi thu ya la ki jong ki ba ing asem jing ho ni thu ka dur khmat an rei ni mi thu ya ka jing e ka jing janjar ni mi thu ngim su thu shu ni mi isu ya ki kata ka jing long ba marwe jung ki den mata ka da ha ga ne gisni u jisu khot wearing aba de pi we pai we but to ken ngin mi nala de ngin lek sha ki we ba ki we kin yo jing e jing ku leng ba ka jing it ka jing leng ba ka jing jam jing system ha ki we pat kane ka dei kamat pusan ka brangkong ka ba ngiyo anak ka gospel ka ba manta ka sngi ka ba ar pat u jisu kwa yang aba de pi ban hikai bawang bawat shania ya ka bor jong ubreu henry shania ya ka ktin ka jong trai shania ya ka ktin ka jong trai namatang ka ktin ka jong trai ka bala banwan ra jingkela ha ka jing em jong pi ngi barong ngidip ngidan la ka jong ka jing em ngidan la banta ka baha ka bangin em kumukpa kum ka kmi kum ki khon samla kum ki ji kino ki kam ki bangi trei habang sim ya kano ka kam ngidon la ki jong ki jing e ngim dei ban shania ya la de ngidei ban shania ya ka bor junga ngim dei ban shania ka jing na ka jing start ka junga marwei hanrei ngadei bandon ka jing shania ha ka bor jong ka kten ka jong blai kumang i ne obreu badan jing pang nyaleng kodro usania ha ka bor jong jisu den mata ka daw uru ukloi u persang kala kadiai ban lecho jisu udon ka jing shania ha ka ktin jong jisu udon ka ta ka jing shania ha ka jing hikai jong jisu udon ka jing shania ha ka bor jong jisu te mangama piro ko hanmen ko para ngim dei bandon ka ta ka jing shania halade kamtame ha ka bor jingi ha ka jing nang ka jing start ka jingi henrei ngindon ka ta ka jing shania tang how try himarwei tang try bala banwan ra jingkela banwan ra kita ke jing e ke jing ku ha ke jing im jonga ba jung pi nang ta pat ujisu udang hika susu yang ai ba de pi ni dei ban don kata ka jing it la de ni dei ban don kata ka jing it la de la da mangi ngi it utrai klampep utrai unsawan ban wan ra jingkela ha ke jing im jungi ngim dei ban suong ba ni don kam ke jing e ke jung blai ngab ya kata ke jing e jung blai ngab kata ke jing kerku jung blai klem it yala de hau hadin ka jing shania jung e ktin ka jung ni dei ban it yala de hau ka jing it ke jung a ke jung pi hau ngin sayo ya kata ke jing kala ha ke jing em ke jungi mat kum juru klem don ka jing kala ke bamut ngim la ban yo ya ki jing e jong ublai ladai hakano kano ke benta jong ka jing em ke jungi klam don ka jing kala ngim la ban yo ke jing e ke jong trai ha ke jing em ke jong a ke jong pi den mata kadau nongkong na shabe ngi dei bandon kaman sem ban pediang yala de bangilong ki breu ki baduna habangi pediang yala de bangilong ki breu ki baduna bangi layai lai na kitin ka jung play ngi dei bandon kata ka jing trang halade ban kelak bamut ne ban ino ya kita ki jing em barem jungi kenang ba ngin yo pura ya ki jing e ki jung trai ko hanmen ko para ha kane kasni token ngin it yala de how jisu ngi tibo jisu lawan rengkat ban ngi lawan shangi bandan rengkat ban ngi ban wan ra kita ki jing e ki jing kurku ki bapura hanrei ngiru ngidon kam bandon ka jung shania ha ka bor jungu ha ka ktin ka jungu ha ka jung hikai ka jungu ngi deiru ban wan ai ban wan ra ya kene baro how try balong ba ka jung it ka jungi lang ba ka jung wan ra ka jungi ya kene baro ki e ki bangidon ha ka jung em jungi utrai un so wan ra ka jung kala ha ka jung em ka jungi berkom juru ngi dei bandon ka ta kaman sem bandon ka jung kala ka bamut ban em ka jung em ka babaha ka jung em ka batmai ko hanmen ko para token ngini duai nginaiti na banta kine kijing e ha kanai kamas ke bakoi
En je roh jou Jezus Christus. Nou blijft je naam. Amen. Trong nghiên pla là cái trong là nghiên nga nghe học lấy qua bên bờ đó của nông trào của bên anh bật cái khăn đeo và đạo Jesus Christ con mà rơi chung utrai chung ý yao bala pon ông xem một khơi yao bala khan akamaria thế sati và sa là bên học bộ Pintus Pilatus là sa nó nayu là yao bala tebiu là yash bayap hagasni kabalai là mi pat Mulatiu sa beneng, usyong sa kamanu belay, pa badan bawar baro, nang terawan pat ng bisyar kipin kibayap, nangay haman sim rukod, hakabalang katalik rukod, hagat ng sulog rukod, hagat ng mapagipop, hagat ng isbat baro, hagat ng imbang jukod. Amen. Lais pa rupukra. Lais pa rupukra. Tuduai ko para bagai jengknya jenga bajung pi kan long bapediang hunak madu belai kupa badan bor baro try pediang jengknya na kiti jengpi na berca jengnya ro ro kerteng jemu kajing mencoy ini balang ko coy jeng baro away Tuai ko try ngikerpat bagai jeng teruaknya jong ki pai jengme kan long bapediang hun hame bat kan ai biang haki ya ka jingkhoj ba kan penyo haki ya kata ka ba kipan da ka jingrublei dau Kris utrai jungi amen utrai dan ringkat bat pi to kan tu wilaki danot to ngai utrai blei jungi Ka shong hok bat kadai. Da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing penem yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa bakut ko blai badan bor bat bom jikut namar ha ka jing ej mela thau yaw ban rew bat haba mela pan rem yu kham tam ka hok mela suspa yu da ka jing isnei leng bao trai jungi u Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki aroi ko borom jung me ki hima ki dammane bat ki bor ki khnyo akhmat jungme ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serfem bala krkhu ki yamane rengkat da ka jing kemen ngi kerpat yame tai bagi sur jungi kinya so bat ka chongki kat ba ngi panbana da ka jungi ro bas nge red try lady art and protect sawada kabu ram chami Hosanna Hosanna don't why you bless your throne Hosanna you bless to know and Yahweh you are one
Da si sham belong mo khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro. Namar kata ngi kerpat yami to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trua jungi. Dag ba pha yaman sim jung me kum kam jer halo jungki. Bakin kalalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ. Hakapor baladino yu badala kamon ngabha ula padiang ya kejeng sha shutom ula shim yokpu badag baingu yami ula kedia yu badalai hala gisenran u to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi. Haga jugurkom enda lalayabam ula shim yagu kuri badak baingu biang yeme ula ay halagi senran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya keba enpenme na kebanta jongpi bana kebanta kibabun na kebanta kejengma pekipop tole kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing e. Kata sin bagi bangyu euku. Bani dia kami kakuri. Ibenda kajing yap jong ekotrai. Takadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya kajing me pa jung u ngi terwa hame ko try yuk pu jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi babit ban yang akma jung me bad ban shakri yame da kebas ngoret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamat bad kasnamu kres ngi long ki ba lapanitali ka we daw man sem bakhoj tokan mau kotraya kabalang jongme kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka haga jengi rangkat baru Francis ukpa buku jengi Wilbert Marwin bishop jengi badbaro killing do tokan mau dam ro ya ki hinman ki para shinrang bat kindei ki bara yotia da ka ba kurmen ya ka jingmi pat badya baro ki bara ka no ha ka jingis ne jongme तो प्रिया या की शाखा जिंग शाय ककमत जंग में तो इसने यांगी बारो नी कृपा दिया में बारिंगार बुतका मरिया तो सोटी बाकोइद कगमी जंग ब्ले गु जोसेफ बाकोइद उकरिन जंगा की अपस्तोल बाकोइद बरो की रिंकोइद की बाला पिस्के बाय में पतंगला पतंग नीन लों की बबिबान यो बिंदालम आका जिमिन बमजुकुट बांगिन यरो Betundon berom yame dal kunjung me u Jesus Christ. Dau lembadu badau kan long ame blek pa badan bor aga jingelong kawe jongomen sembakut barok kaporom bergejengero chunom la chunom. Amen. Kumpul hukum yang gi daw nong penem at kumpul hikay ngi daktin blay ngi nod banong ko pa jungi pa neng kalong ko kerteng jume kanwan kahima jume kalong kamon jume hakin gaw pa neng ay ngi mata kejubam jungi kabahalang kasngi batama ngi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke balai snel yangi adwa di lam ni sha ke jing pan shoy kan re de pan lai ngi na ke bas snel to pan lai yangi ngi kerpat ko trai na ke jing snel baro a ke jing sbon chung me to a jing suk jing sanya ke sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing snei jume ngin lai barabo na ka pop ban ngin yo jing ya da na ke jing janjar baro kat ba
ngi dangap kemilan ti ya ke jing kerman bakoj bad ke jing wan pat jong nong panem jongi u Jesus Christ Namar ka jong long kaima. jong me ke bor ke buram jinom la jinom Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe je ki pop jingi henry ya ke jingi jong ka balang jong me bad ha ke jing subun jong me to ai ha ka ya ke jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubin babasan shar jinom la jinom amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bad pi Ringkat bat piru. to ngin ya terwa ya kada ka jing suk iwe ha iwe pat jing suk bad pi Bagi doki bom kepercayaan. Tusuk senayani. Kukulang mo. Bagi doki bom kepercayaan. Tusuk senayani. Hak mi kulang brod jong blay hak mi ubakid no ekipop jong keperthei sup yang ngi kipala shakhat shakane ke jing khawai jong kun lang brod Pokrat jong sapon ru ko kai ke jonga noi shong kan kete kamen sim jonga kan sakia hi kamat pat kesnam Chris kan ribat kan ilam ini sha ke jing embom chukat
yang ti la de kami kam kami akan nikmat bagi layop yang kami berkesenam ke jumi ngiti pa ke jungan berkat ke jumi bagi kapan kelan yang kai more ini amar me berdulai hui masamar ini ke jungan bersem ke juni ke jungan doa ke juni bani baro ke jungan kam ke juni rai menang khot me menang yai sumar ju yang ini menang yai pendam depan biang ini aman ke sini jom ke juni om kibrem yang melawan klan melawan yai lain demi mat kedau menang khot demi menang wan masukran ini menang wan menai bor ini menang wan menteliti ini menang bangila banwan syame wan kapor bangila banwan bani ini baban syakri ini bakum jeru bangila banai ti lade nang banta kejeng kerku kejeng kejong kiwe Yesu be yuan banai ti lade ame wan syamti ini wan bangila menteliti ini Tong ini aduai ngi kerpat rid yame koblei badan bor baro bahag jengis nei jume menai ba kitu ya kiba me penklain da ki sakramen jungme kin laro ban sakri da ke jeng em ka ba pen sng baha yame dau kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi koblei badan bor baro ngkur khu yipi upa badukun badaman sembakut amen tolai sup bad eat markeliang Yesu ya blay San spa sapua. Kembali lelong paglikong kung susunod berkos na Amen. En jag rör er trai Jesus Kristus. Amen.